Ki kam ïa lade ba dei tang ma ki kiba ïeit jaitbynriew. Khamtam ha ka por ïalap election ki ju tem ruh ïa ki jingrwai ïeit ri ïeit jaitbynriew. Hato kine kiba kam ïeit ri ïeit jaitbynriew ki la leh aïu ïa ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ïa ka Langrin constituency? Hato ngi la ju ïohi ïa kita ki kam pynroi? Bad hato ki la ju ïarap ïa ki kup shiliang ki sem shiliang, khamtam ha ka pang ka shitom? Kine da phi leit pan pisa ruh kin ym ai, namar ki la kren shai ba ïa ka tulop jong ki da lei lei kin ym ai ïa u paidbah. Kumta ki paidbah ka Langrin constituency ki dei ban pyrkhat bha ïa kine ki party kiba kam ïa lade, ïeit jaitbynriew tang da ka ktien. Ki dei ban jied ïa u briew uba shakri hok ïa u paidbah, kata ïa u Bah Pius Marwein, uba ym ju kheiñ ban ïarap ïa ki baduk basuk ha ka pang ka shitom, bad uba ym ju kheiñ ruh ïa ka tulop la jong na ka bynta ban wanrah ïa ka roi ka par ha ki shnong ki thaw. Ngim lah ban batai lut ïa ki kam kiba u Bah Pius Marwein u la wanrah ïa ka roi ka par ïa ka constituency. Katno tylli ki shnong kiba u la pynïoh surok, bording elektrik bad ki jaka sumar bad ki jaka pule. Kawei ngim dei ban klet ba tang ha ka jinglong MLA ba 6 snem une u nongmihkhmat u la lah ban trei pyndep ïa ka surok Mawpud Bamon, ka surok kaba dei naduh ka por ka sorkar Assam, kaba ki paidbah ki la angnud kumba 50 tylli ki snem. Bad ha ka jinglong MLA kiwei kiwei ki la pyrshang ban trei ïa kane ka surok, hynrei kim lah. Bad paidbah ngim lah ban klet ba ha ka por ba leit buh ïa u mawnongrim ïa kane ka surok, ki riew rangbah ki la ong ba phin shu pyrshangkai. Namar wat ki shrieh ruh ki dang ïam namar ka jingriat jong kane ka jaka. Hynrei tang ha ki 4 snem mynta, ki nong Mawpud, Balat bad ki shnong border baroh kawei ki la lah ban pyndonkam ïa kane ka surok. Kumta paidbah ngi dei ban pyrkhat bha ha ka 21 tarik kaba dei ka sngi thep vote, ba ngim dei ban pynlehnohei ïa ki vote ba kordor ki jong ngi. Bad da kawei ka jingmut ngin rai ban pynjop biang ïa i Bah Pius Marwein na ka seng UDP na Langrin constituency. Pyrta ïeit jaitbynriew, ngi ong, nga ong baroh ngi ïeit jaitbynriew. Hynrei ïeit jaitbynriew ryngkat bad ka roi ka par. Shu ïeit jaitbynriew khlem ka surok kum constituency jong ngi. Ngi ïeit bad jaitbynriew. Katba wan kumno nga kren ïeit jaitbynriew beit. Rwai jingrwai ri Khasi beit. Hynrei khlem pat, khlem ka roi ka par te. Don ki shnong kiba shu mut ba tang na ka daw bym don surok ha ka pang ha ka shitom. Da don ka surok, dang leit ïoh rah ka jaka sumar dang im, tang na ka daw bym don surok, khlad noh. Tang na ka daw bym don ki sub center, ki PHC. Don kiba shitom, ym lah ban bor ban shim dawai sha jngai. Ym ïoh dawai, khlad noh. Ngim ïoh ban phah skul, ym don ïing skul ha ki shnong ki thaw. Mynta ngi sngewthuh baroh ba ka lawei jong ki khynnah ki barit ki dei ban ïoh beit ïa ka jingnang jingstad, ka pule, ka puthi. Tang na ka daw bym don skul, ki khynnah jong ngi, ki shnong ki thaw jong ngi neh hajuh shajuh. Kata ka dei ka jingïeit jaitbynriew. Ïeit jaitbynriew. Ka mut la don kiba pang kiba shitom, kiba kular constituency jong ngi, nga leit, nga rung jan teng teng da ka nga leit sha shnong ki ong wan peit lem seh don nongshtom hangta hangta. Ynda nga leit peit, ynda nga leit peit, ynda nga rung, ïa u Blei phim kit sha ki hospital, ani kumne ka long. Ngi la kular. Ynda nga leit peit to da la kular. Kumno ngan shu khublei to jem noh, ka long hi. Ki briew ong la ïathuh ba la kular te. Baroh ngi pynnud ïa ka pisa. Mano bym pynnud ïa ka pisa? Tang briew bym biang khlieh, ym da kynmaw shuh pisa. Dei baroh ngi donkam pisa. Baroh ngi donkam. Dei ngi pat ngim ong ba em ka pisa ka dei ka nang ka tulop ka jong nga ka dei na. Ngi dei beit katba lah, ym dei tang kata. Nga shu tynrop mo, namar ba ym dei ba Pius ong ba don kali, don trok naduh ba jop MLA em. Nga mo u nongthaw la ai nga poi ka bynta. Naduh ba nga la khlad i pa 2010 nga peit ïa ki para hynriew ngut nga long kum ki nga kumba don khun don kti. Ban heh ban san ma nga ïa ki baroh hynriew ngut ruh. Naduh ba ki la ïa heh, naduh ar ngut lei lei ha ba bud ïa nga la leit. Leit ïing briew. Bah Pius pat pat lei. Te ym dei ba nga la don, ym dei ba nga ong don hangne mynta. U Blei ba ai nga da kawei pat bynta ka kamai kajih ka mal nga don malu mala ban pyndap ïa ka ïing ka sem. pyndap ïa ka leit ka wan na ka bynta ka jingdonkam ïa lade. Phi, nga ong ba ka jingïeit jaitbynriew ryngkat bad ka roi ka par. Ka jingïeit jaitbynriew ong wanrah ïa ki jaka sumar, wanrah ïa ki skul kiba biang, ki shnong kiba pat poi lai. Ïa khamtam ïa kiba duk kiba suk, kiba kup shiliang sem shiliang. Lada leh lang ïa kata ngan pyrta, ngan ïaroh markhmat ruh. Ngan ïaroh da dien. Hynrei ban shu ong ïeit jaitbynriew. Ha, ïeit jaitbynriew. Tang da ka ktien. Jaitbynriew pat nang hiar, nang hiar, nang hiar. Nang hiar jaitbynriew, ka ktien ïeit jaitbynriew myntoi ïa u. Ha ka juk kane ka por tang ïeit jaitbynriew ryngkat bad kita. Bad ka roi ka par, bad ka jingnang ka jingstad, bad ka jingduk, bad weng ka jingduk, jingkyrduh. Briew jong ngi man la u snem nga i ba kito kiba poi surok kine ki snem ba la dep. Ki trei shitom man la u snem ruh, 6 baje, 7 baje la mih na ïing. 5 baje wan phai ïing. 7 baje la thiah lashai ka juh biang baroh shi snem ki bylla. Ynda ïoh kheit ïa u soh. Ïoh kheit ïa ki marap ki jong ki. Ha myndi tad. Ki wan ki mahajon ngi ong ba khñiot na ka daw ba ngi rem ki bai kit. Ngi rem ki bai kit. Tang na ka daw ba ym don surok. Te phi kwah ba jaitbynriew jong ngi ban nang hiar arsut shuh. Ngi ïeit jaitbynriew halor bad ka roi ka par. Wat sngewthuh bakla ba kata ka jingïeit jaitbynriew ka ong ba tang ma ki. Nga ruh ngi ïeit, ngi ruh ngi ïeit jaitbynriew. Ym dei ba ngim ïeit, ba kit ruh ïeit jaitbynriew nga trai, ym dei ba mo. Dei National Party ba ïeit jaitbynriew. Mano ba ïeit jaitbynriew. Dei ka jong phi ngi baroh shu sam skim tang ma ki mo. Ba phi sam skim mano sem sei sei tam na pla. Namar ha pyrkit sha ki shnong shnong ki bai kali teng teng ba duna ki tin ba la jah kumta kumta. Man la u snem da sam skim namar jingshisha ka skim, ka skim ka dei ban shim na te na block, tang ma nga pyrkhat pat kiba duk kiba suk. Bai kali tang na Langthong hangtei 1500 2000 trai. Nalor ba ngi la ai ïa kiba duk, nalor ba ngi ai kiba duk kiba suk. Nalor ba plie 500 1000 ym don. Namar na Kynñiaw kat ban poi ha Ranikor, na Phrangdloin ban kit tin lai ban na Ranikor, te katu ka ban shi ban shiteng ha Byndi noh. Shi ban shiteng ban poi ïa. Ngi sngewthuh ïa kata. Ngi tip ïa kata. Hynrei kine ki ong ba em ka tulop ka dei na ka bynta ka jong ki beit. Ïa kata ka dei ka mon ka jong ki, ngim lah ban pynbor. Tang ba ha nga pat nga shem hapoh kane ka constituency ka jong ngi. Nga ïoh tulop na ïathuh phi 3 lak. 2 lak 3 hajar, kum kheiñ 2 lak na MLA, bad bai ïing, bai sem, bai light, bai ei, bai ei, kata la 2 lak 3 hajar. Bad 1 lak na ka MDC, 3 lak. Shi bnai. Nga ruh nga ju pyrkhat ngi 3 lak ngan ïarap ïa bynta ïa ki longïing kiba khunswet. Ngan ïarap ïa kine ki, ban shna ïa ki ïing kiba ki jingkut lad ba phi dang bun ba te. Dang bun ba. Shang seh constituency baroh kawei. Phi sa ïakynduh. Dang bun kiba duk kiba suk. Nga pyrkhat ita i 3 lak. Hynrei ita i 3 lak ngan kwah ban ïathuh ïa phi. Don teng teng tang shi taïew ym dap. Bun ba kiba thiah hospital hapoh Shillong. Ha Mawkyrwat, ha Nongstoiñ. Lane ha shnong ha thaw ba ki ïaphone. Katno ngut kiba thiah hangtei. Ïoh ba nga sngewthuh ba ki phone ruh balei kin dei kiba pan. Nga sngewthuh dei ba kut lad. Hynrei ngam tharai ba kin pan kha. Bad nga sngewthuh ngam lah ban kit lut. Ngam ong ba ai ba Pius baroh. Ym dei ba ai da ki phew hajar da ki lak. Dei tang ita i jingnoh jingïarap. Namar nga sngewthuh ha ki jingkut lad. Nga sngewthuh. Ita i tulop teng teng nga ong ban pyrshang, ban pyrshang, ban kunai, ban ïarap lem ïa kiba duk kiba suk. Ngam lah. Nga dang don bok, nga dang kren men ko sngi bad na men, nga dang don bok ita i 3 lak rupiah shah ban ai ïa kiba pang ba shitom. Da la shong lok la shah ka lok jong nga shah, shah ban ai ka 3 lak. Ïoh, ïoh, kane ka 3 lak ka dei jong ki khun, kane ka dei jong nga te mo. Mo ka phi, kine ki rangbah ki jong ngi kiba la don ki kmie khun ba don ka lok. Ka power shi khei mo, mo, ma ïew mo. Ma ngi mynnin MP ngi pynkylla lut. Hai kata. Pi tang kata. Mynta lei nga i ma ïoh hadien kane ki shi kane jingkut jong election tip ka long kumno. Ban shongshit, ban leh shongshit kam dei kumso. Ba Pius u nang ban pynshongshit. Tang ba nga tieng pat ka jingpynshongshit ka jong nga la dang lah ban pynkut. Dang lah ban pynkut ha kata ka por ïong. Tei ba thok, utei nang tang ban pynshongshit. Nang tang ban shongshit. Nga tieng ïa kata. Ki don ki rangbah. Mo? Na kane ka party. Katba sha leit Bah Pius namar ba ka wan ba Bah Pius namar Bah Pius ba soh ba mo, ba uno uno u dieng ba soh ka sha ka wan. Sha ka wan ba ïa ta ma ba leni ngi pur khana ri do soh ba ri ka wan ba ri to ru ti to mo. Ta ka ri ka rukom.